khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Rakhe ïa ka Women's Day da ka health check-up ryngkat bad ka Woodland Hospital, Shillong. U Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, u la takraiñ tyngeh halor ka jingshah kynnoh ba u dei uba ïadon kti ban die lilam ïa ki jaka ki puta sha ka jylla Assam, bad khamtam eh ïa ka jaka kaba don ha ka shnong Khanapara, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, ba ka sorkar Assam ka la pynïeng syndon da ka transit camp. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Syiem jong ka Raid Marwet u la ong ruh ba kito kiba kynnoh khlem nongrim kim dei ban shu leh politics halor kane ka kam khlem da tip pat ïa ka jingshisha. Te kaei kaei ruh kaba nga sngewthuh katta katta ha mynsiem jong nga. Te ka long ba don ka jingkren ki ong ba u Syiem Marwet u die lilam ïa ka jaka. Te kaei katta katta ka jingkren ka long kaba ktah shisha. Te haei kata ka jaka ba nga die lilam ha Khanapara, nga kwah ban tip ïa kata ka. Te khlem ka sakhi sabut ngan kynnoh ïa u briew ka long kaba ym dei hok ban kren ïa kata. Te haba kum kine ki jingïakajia bad ka Assam, ha kane ka jingshisha ngi dei ban ïatylli lang naduh ka shnong, naduh ka raid, naduh ka hima, naduh ka jingïaseng. Ym dei ban ïaleh kata ka politics ba tang na uta u sam wan tu da kawei pat ka jylla ka jingim. Te kane ka jingïaleh politics para ma ngi, hangne ka pynlah pynïap ka jingtlot ka jong ngi. Te ngam ong ïa ki ruling, ngam ong ïa ki opposition, te nga ong tang ka bym jingïatylli jong ngi. Mut ka pyni ba ngim lah shuh ban ïatrei shakhmat, te ngi hap kynnoh ban dei bad ka mynsiem jong u briew, ka mind jong u briew, ngi hap kynnoh ïa ki para jong ngi. Kum briew ba rem ha ka election ba u kynnoh ïa ki leader la jong u ba ym ïalap bha. Te ka jinglong Khasi jong ngi ka long kumta. Te na ka daw ka long kumta. Te sa kawei pat ba kane ka transit camp, ha por ba ka sdang tei kane na ka liang ka hima, na ka liang ka shnong, ki pat ki paidbah nongshong shnong Khanapara bad ma nga na ka liang ka dorbar raid, lem bad ki MLA, ki MP ngi la leit ha spot. Nga tharai hapoh media ka don ka phi wad ne kane ka sakhi sabut. Leit pynsangeh ïa kane ka jingtei kane ka building kane ka Assam. Hadien pat kata, ha u 2021 pat la sdang tei biang namar ba don Covid ba ngim lah ban ïa mareh sha sharum. Te ha u 2009, ka khyndai shuwa, te ha u 2009 la sdang tei biang kane. Te ngi pat kata ka por hapoh jingsiu ruh ka long kumba ïa kane shuki wei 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 ngim lah ban ong mano ba long CEM, mano ba long EM, te ka kulmar. Te kumjuh ruh ha ngi ka don ka shem jingeh. Te ynda la wan biang ha ka 2020 la wan biang kane ka Covid ba ngim long ban mih sha shatai. Te ha u 2021 te ka mih ha kot khubor ba ka wan shna ka transit camp kane ka Khanapara. Te na ka liang ka District Council na ki EC ïa ka mynta ki la khot summon ïa ngi ban pynshai na kane. Te halor kane ka jingwan shna camp kane ka Assam te hangne mut ba long kumne. Te ka jingkynnoh ha kot khubor ïa ngi mynne ki ong ba khlem don ki trai shnong lane ki syiem raid lane ki syiem hima lane ki rangbah shnong, kane ym lah hi ban shna kane ka Assam ne ka building, ki ong ka jingkren ka kot khubor mynnin. Te bad ha ka social media ruh kumta ha ka house jong ka KHADC. Te lada ka long kumta, te balei ngin thoh ka jingujor sha District Council ba ka la wan tur ka Assam. Lada ngi dep kti bad ka Assam te balei ngi thoh sha ka District Council ba ma ngi ka jaka ka jong ngi, Meghalaya jong ngi ka la wan tur da ka Assam. Lei ngin ïa shu samta. Ngin thoh sha District Council, ïa shu samta ngin shong bad ka Assam la kot. Te balei pat lada ngim kti te balei ngin ai kot pat ïa kito ki briew khap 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 kumto. Ngi ai kot ïa kito ki trai jaka ïa u Nathaniel Kiptoo, ngi ai ka Bamon Kharpuri. Ïa kito ter ter ngi pynthymmai ïa ka kot jong ki ïa ka Anand Marleng. Te balei ngin ai kot ïa ki? Lada ngi don kti bad ka song. Te kata ka jingkynnoh long ba kata ka ktah ïa ngi ha ka mynsiem jong ngi. Te ka namar kata ka ktien, kata ka ktien politics jong ki ba heh ba haiñ, te ngi ba rit ba ria te barabor ngi shu shah kren beit kumto. Te kane ka dei tang ka ktien politics ba ngi shah kynnoh ha kane ka rukom. Hooid, ngi kloi ban pdiang lada ki buh kata ba halor ka jong nga ne halor ka shong ne halor ka ïing. Te nga kloi ban pdiang lada ki buh kano kano ka inquiry ruh. Bad nga kloi ban pdiang lada kane ka tarjit kem lada ka wan bang kum Meghalaya, lada ki kular. Te nga kloi ban resign na kane ka kam Syiem Raij Marwet ruh. Lada kane ka jaka halor ka jingkren jong nga lada ka wan shapoh Meghalaya. Lada kane ka tarjit kem ha ka jingresign jong nga lada ka wan shapoh Meghalaya, te ngam kloi ban resign. Hynrei wat kynnoh ba ngi don kti bad ka Assam halor ba haba tei kane ka tarjit kem. Lada kane ka tarjit kem ka wan hapoh Meghalaya, te kata pynleh kumno pat? Te kane kata kane, te kano kano ka ktien shuwa ban pynbeit bha, bishar bha. Namar ngi hangne hapoh Raij Marwet ba la ker kut sawdong da marshiteng ka jaka jong ka Raij Marwet la ker kut da ka Assam. Ki briew hangne kiba shong da kiba la kut jait, ki Dkhar, ki Nepali, kiba pher bapher kiba shong jait hangne ka pud Assam. Te ban beh ïa ki ruh ngim long, ban ai kop ïa ki ruh ngim long. Te ngi leit thew jaka hapoh Ganesh Nagar, te ngi leit thew jaka kumto ban ai kop ïa ki briew. Te da la poi ha ïing, wan ki group arphew lai phew na Assam wan byrngem ha ïing, wan kynjat kan. Ngim don security, ngi leit haduh katta ngi hap ka jingeh. Dei ngim ju ïathuh ïa kata, kata ka jingeh jong ngi. Ngi lap ha kata ka rukom hapoh Assam, ha kata ka jingeh. Te na ka daw ong ba u briew ba phong ïa ka juti u sngewthuh ka khim ne ka kylluid ne ka long kumno. Te kam katno katno ka jing katne katno katne ki briew ki shnong ba kim tip ïa kane kane ka shu kynnoh hynrei katno ka jingshem jingeh jong ngi hangne hapoh border ban ïashong hangne. Te ba ngi katba lah bud beit ïa kata ka riti dustur jong ngi, ngi nang ïaid beit shakhmat, ngi dang leh ban pynim ïa la pud Assam la jong, ngi dang ïa form ki committee, border committee bapher bapher. Te dang shen ngi dang ïa form katkum ka hukum jong ka District Council ba don burom. Te dang ïa form, te hangne ruh ngi biang ki journalist kat ban kumno ngin ïada ïa pud ban tei kine ki monolith stone. Te ngi dang ïa pynkhreh ka journalist kat ruh ban ïoh jingïarap na nangtai ban ïada pud. Bad sa kawei ngan ong ïa phi. Hapoh Khanapara da phet mynta u maw pynïaid, u maw bynna, u maw monolith. Ïa thung hangne ha khmat. Te balei kim ïa thung ha ka transit camp mynshuwa? Hato por ka ruling ka dei mano? Dei kane ka opposition party mynta jong ka AC, jong ka KHADC. Kine ko ïa pyrshah ko mynta ko Congress. Hato ka por ka dei ma ki ruling te une u maw monolith, maw monolith hapoh Khanapara. Balei ban thung haduh shane? Haba pud jong ngi dei shakhmat. Te ngin kynnoh ïa ki ba ma ki ruh ki la dei lang bad ka Assam. Ki la don kti bad ka Assam, ki wan thung maw bynna haduh shane. Ngi shah leh thung haduh bynta transit camp. Thung maw bynna hapoh Khanapara. Te balei wan thung haduh shane? Hajan skul Phelan, balei kim thung haduh jaka bynta transit camp? Te kane ka dei ka ktien politics. Te ki jaka hangto hi ba ka dei hapoh ka Meghalaya. Te ngi namar ka ri la jong te ngi kloi ban ïada. Bad ngi im ha ka ri la, ha ka jylla la jong bad ngi ïap ha ka jylla la jong. Te tang kata hi nga ong ba wat nang leh politics namar ka pud u sam ong to ïa tei lang, ïa tei lang, ïa tei li. Kumno pynbha ïa pud u sam ba ngin ym ïa don jingïakajia bad kawei pat ka jylla, khamtam bad ka Assam ngin ïa long khappud. Te to ngin ïa tei lang, ngin ai buit lang kumno ba ngin ïada ïa pud u sam. Ym ba ngin ïa kynnoh kti ïa uwei. Bad nga sngewthuh ïa kane ka EC jong ka District Council kaba mynta. Ka la angek shakhmat halor kane ka kam, ka la bud dien. Te ka la nang poi shakhmat ka la. Mut nga la ong ka la poi kumba before 60%, 70% sha ka jingthung. Te nga sngewthuh ba ïa kane ka EC jong ka District Council kaba mynta. Te ngam don ei shuh ban ong. Te lada kino kino kiba bym ngeit lane ki bym sngewthuh ïa kata, te ki lah ban duh kano kano ka inquiry, no problem, most welcome. Bad ki lah ban pynleit hapoh spot ban peit ïa kata.